你回来上，你回来。你聊得很，你回来上。哟。Dang klutar katma po Middle East hadu kini ki kenta ki bamenta lada pi kwa jing tip sa sengap ya kana ka video hadu banakut kublai sibun ya pi baro ki bape ya kana ka video daga jing kerparit ka jungai pi baro ki bape ya kana ka video yo lese don pedang jung pi ke pedang wan thama ya kana ka channel wat kaliat ban share like ban subscribe ya kana ka channel ka jing ya ther thama ha Middle East kala poi ha uput ubama tam ha kana ka sngi ningkong jong kana ka tayo Hadin balami ki khobor ba kawai ka plan thma kari United States kala klem ha Kuwait ha pedang ka jinghir thma ka bakrau da ki boryale kari Iran ki nongsong snong bat ki dur ki bala sapriang ha social media ki penpau ba kawai ka plan thma F-15 jong ka Amerika kala kemding bat kala hir sepo khendau hajan ka sun Ali Al Salim Air Base bat kilayathu ba unongnya plan ulala ban Jomno na katay ka plane shwa bakan hap sepo khendau ane ka jingja katay ka bami hadin ka operation True Promise 4 kabadai ka jinghir thama da ki missile bat ki drone da ka Iran ki batmu ban penjot ya ki kentai bor thma ka US hakeleng ka Thangov kumba penhir keput halor ka jingyap Supreme Leader Ali Khamenei ka US Central Command kala pensai balai ngut ki spy Amerika ki layap ha Kuwait ha kane ka sngi Henry kidang twet bat wat benia sapang ka jing khlem ka plane bat ka jinglong jingman u pilot ki jing maham ki air right siren kila sawa ha baro kawe kari Jordan bat ha Golan Heights katba ki kor penhap misal kina persang ban siat bat ban penhap ya ki tir siat bawan nasuny lada pikwa jing tip susu ya kane kathma sapang ki news update ki ban sawan sa subscribe basa like ya kane ka channel Kublai sibun ya pi baro ki bapet ya kena ka video ngin se kendupat next video